Siunawa laispa sapulai. Laispa sapulai. Sngi trai nagabinda kaniga step hagaba kabalanka kin mau yaga jinglong mater jungu Thomas Becket bala IT yaga jingim nagabinda banyada yaga jinge hau jisu nginambu yaga jing tumu jungi baro lembaga jingya side lem jungu Thomas Becket Bakhuid ngidwairu nagabinda ki bapangi bashitam na padeng jungi Nagabinda ki badan hapadeng ki jing jinchar hapadeng ki jing sosi ayu trayu nam pentengen ikibaro lemba ka bor jangene ki yukirish Bakhuid ha kerteng uppa baru kon baru mensi Bakhuid Amen. Ka jinga e jango trai jangi u Jesus Christ bat ka jingi jango blai lemba ka jingya sulak jango mensi Bakhuid kindon rankad bat pi barra Rankad bat piru ko himen ko para nginang yes ngo na ka jimpule na kishti jongo Yanis Bakhuid bantip ya uble ka bamut men kongu ya ka hukum jongo kadon ka jimman toy ya baro ki bakongu ya ka hukum jongo ble kanamba ngindup long ki kun jongo ble to ngin sangish por yagi por baro ngim shimla kongu ya uble yagi por baro ngim shimla kongu ya ka hukum jongo ble Kelam ke jingkongu ya ke hukum ngimla balong ki kun jongo play nginang IT ya ki pop jongi ya ke jing tanor jongi ya ke jing tuna jongi ya ke jing sarong jingim jongi baro shautrai bau nampen kuid yangi na baharo kita ke jinglong kaba penjingai yangi na utrai banginum itu ya uble banginum tip ya uble banginum eat ya uble ha ka bangile pop tongin berteli ya lade hautrai Drangkat bat ki pop baro kadang bangin dup long ki Palei luid ko trai jisu pen kuid yangi na baro jait ki pop ki bangilale nga pla ha uble badon bor baro bade happy ko himen ko para bangale pop shibun e da ki jim parkha da ki tin da ki kham da ki jingle klet da ka jingle palat chunga da ka jingle palat chunga da ka jingle palat bakra e chunga namar kata nga karpad e kamaria Bakhuid kabaya isa ka teisoti Bia ki angel wat kiri koi badia pi ko himen ko para benduai nagabinda chunga how try uplay chungi uplay badan bor bar unis sune yangi barandala map iki pop chungi unyalam yangi shaga jingi bam chikut Amen. Try and
ngin nia duwai ni duwai nagabinda ki jing dumo shime shime jungi bau trai un pen kadang yangi da ka jingir spoon ka jungu koblei me uba da ka jingka ya ukun balaka marwe jame melastang haga rukam kabapilla ya ka kam jing sius pa nagabinda ki pai jame kumda ngi karpat to penskem ya ka jinget ki shakri jame ba hapo ka jingelam jangu kin poi shadu ka bainong balakular janga buram da utrai jangiu Jesu Kristu kun jame uba im bat sanshar rengkat bad me haga jingelang ka wei jung men siem Bakhuid ublei junom la junom Amen. Sing pulih naka siti peningkong Yohanes Apostol. Ngila ban singos kem bang itu yau blei tang ladang irake ya ki hukum jong u. Utau boong nga itu ya u. Henry ko ngu ya ki hukum jong u. Ulong balam ler bat kren ya kajing sisya. Henry jar upas sumar ya kaktiin jong u. Kajing i jong blei kala janai da sisya hauta. Pantip skem bangi im hau blei kalong kumne. Utau baong ba u yaisa hau blei. Udai ban im tik kumba ukris ula im. Ko ba i kapangat ho hapi kam dei ka hukum matmai. Henry ka hukum kebarim keba pi ladon nadu basdang ka hukum baningkong ka kubor ba pi layok sengau. Lakum taru kapangat ho hapi ya kapala pensisya hau kris ber hapiru namar kajing dum kalajak no ber kajing syai basisya kasdang penting syai utau boong ba udon hakajing syai henre usun yalau para uta udang sa hakajing dum utapat uba yalau para uyai sa hakajing syai pat don daw banjentun Andai uta ubasyun yalau para udon haka jingdum uyat haka jingdum pat tip syai ulai namar ka jingdum kalapen matla yaki khamat chung u kaktien chung utrai ni songo yau play Jim ka sam ka bakhanai phunriu nambar Nyospa Prapusah. Nyospa Prapusah. One lam shoe dry badangka, one lam shoe dry, Jesu Christ nong siu spa. One lam shoe try, ki jinknya haying utrai, one to one, laga dem, jing ruai temai turwai who try per te baro, alaga si, gerku gerdeng ba jing penim jong should try, but one lam should try. Jesus Christ knows his part. One lam should try, kijinknya ying would try. One to one, laga dem. Aki gentil pen penagi gampela utrai. Try bade ya robating na logi play baro. One lam should try badanka, one lam should try. Jesus Christ knows his part.
try kitnya hayeng try one to one like a gadem na babaro kiblay jongi kiblay tala who try my way who tau gap ning gapor but burong blame one lam should try but don't one lam should try Jesus Christ non siêu spam one lam should try ki chitnya haying who try one to one like a Tin kalawan ng dobat kala siyang sabat ni ay kito roki papadang yau ulay ka borban lang ki kunjong ublay Alleluia Alleluia lakayu ng penim Utrai undon rengkhat bat pim Rengka pat piru ka jimpuli na ka gospel Bakhuid ka kum ulukas. Kauburam ame utrai Habapoy ka Sngi ba u Joseph bat ka Maria kille ya ka bala hukum da ka ain u Moses bat ban pendat ya ka reti jimpin Kuwait kilara ya u kullum sha Jerusalem benaiti yawu hautrai kumbala to haka ain utrai yawu kun prangsni barro de ban penkantang ha utrai kilalait ro ban terwa jinkinia dakiling dekur shijur ne artili ki kun paro kat kumbala bu ka ain utrai tela donu briu ha Jerusalem ubakerteng usimeon Ula long ubriu ubahok bat ubati Palei. Ula kamilindi banwan ka jimpenim yag Israel badu mensiyam Bakhuid ula don badu. Ula yok tin na u mensiyam Bakhuid ba unam iya lemda uyo i shua ya u balasle jong ublay. Da ka jingalam u mensiyam u Simeon ula leisha ka timbal. Habaki mi kipa kila wandra ia u kulung Jisu balle ia u kumba dawa ka ain u Simeon ulap kindup ia u hala ki sangdi bat ula aingu ia uble. Minda kotrai mela pindap iala ka kula mela ban Palei suk iala u syakri. Dala ki kemat ngalayo i ia ka jimpenim jame. Haba mela penkre hakamat ki paid ben triyubaro ke jingshai ben kadau lindi ye ki jendil bat kaburam ye ki paid Israel jame kikimi ki pa uklung kilalingo ye ki ba Usimeon ula kran shapang jamu Usimeon ula kerku ye ki badula ong hakamaria kakami jamu une uklung un kalalong ka jingpin jot ne ka jimpenim ya bon ba ha Israel. Ulang ka dak na uble kaba kibriu kinle persya. Kumda en pen pau ye ki buit bari junkie. But ka white lam ka jing sosi kandung sulut ya ka donut jumpy. Ka gospel John utrai Kajinyara yame Chris ko himen ko para bayit ha utrai Jesus Christ minta kasngi kabalang kakin mahaburom yawu Thomas
Bakhuid u Archbishop Bade Bala Yajan Badu Henry Baar Jonka England. Bad ula treasure banyada yaga jinge hakabala Catholic bad ka jinge kai tin rai jonka. Henry namar ka jing snotu bakala jonka tokat nongmut ki sipai jongu Henry Baar kila penyap no yavu. Bad ula yap naga bendaka jinge. Ula batriang yaga hukum jongo belai. Ula yid ya ublai. Ka jingid ublai kawan na ka jingtip ublay bad habang idon ka jingtip ublay ka pelong yang iban kongu ya ka hukum omde ben penkain ya ka hukum de na ka tagadaw ngilios ngo na ka jimpule ben ningkong mintagas ngi na ka shti jongu ya anis Bakhuid karan shay ka dar ladang yong ngitip ya ublay bad ngim kongu ya ka hukum ngilong ki bakran lamler ka jingtip ublay kade ban pelong yangi ban kongu ya ka hukum ka jingtip uble ka Palei luit yangi haka gospel junga yanis ka papra lai po ar ngi pule pin so tip ya ka jing shisha but ka jing shisha kan pelong ya pi ke Palei luit what hadin ka jinge what hadin bangi ong bangi long Kristan henrangim pat don jing lai luit na ka jingte jingkum na ki pop jungi ngimpat long ki kun jungo Palei ngilong ki balam ler buon ki briu ki duai buon ki briu ki mane uble buon ki briu ki shimenda mas Bakhuid buon ki briu ki kran bakilong ki Kristan Catholic henry kimpat long ki Palei luid kabamud buon ki Kristan hagenega juk kaba minda kilong ki ba Chris lamler namar kim shimla kongu ya ka hukum jongo Palei don ngi shait yus ngo ki briu ki ong hoi ngate nga id ya ujisu tangga jingtip henry ban bud ya ka jingikai jongu kalang ka ba mano balaban kongu ya ka hukum baro mano balaban pindap ya ka gospel ngi shait yus ngo kum kene ke jingkran ne ke jingkran kana nya ki briyo kawe ke liang ki on ki ngeit ha uble kawe ke liang ki on ki id ya uble kawe pat ke liang ki on ki tip ya uble Henry ki ang kalong ka ba ban kongu ya ka hukum jongo Palei. Ka jingkongu kalong ka ba kongsan nagabenda ki Kristan. Jingkongu kalong ka ba kongsan nagabenda ki kun jongo Palei. Kalam ka jingkongu nginumla banlo ki ba seiso haga jingim jongi. Ujisu ukun ublay. Ula wansha ka ne ka parte. Ula im kumangi Henry ula penya per yalade na baru ki brio da ka ba kongu ya ka hukum jongo Palei da ka ba pindap ya ka saindur ka jongo Palei shimla ong ngalong Palei ngalaban lekat ba mon Henry ula panjing mut na ublay shwa baun le kanu ka kam ula duai aingu hakamato Palei badulas ngongu ya ublay haba ladet kano ka kam kane kalong ka jinglong kabang yoi haujisu but sa kawai pat ka jinglong kabang yoi kalong ula pendrit yalade barabor kanamba ka bor jongo Palei kan mantuit halo jongo ngiyos no na kane ka shitihi badu yanis Bakhuid ula ong lada ngi kongo ya ka hukum jongo Palei ngin kelalong kum uble kum ujisu ka jingkot jongi kalong ban im kum ujisu haga jingim jongi ngide ban don ka jinglong jong ujisu haga jingim war hadin bangi im shislem lese kumbangi ong ki ba klein borkin im hadu prapus nem shubu ni im hadu prapus nem haga jingim jongi kum Kristan Henry ladang im don kano ka jinglong jongu Chris kumno ngilaban biddur ya ujisu ladang ngim biddur ya ujisu nginum yo ya ka jinglong dakot habane kadbang idang im hagane ka prote ka bamenda ngideben biddur ya ujisu but tangi ba biddur ya ujisu haga jinglong jongi haga akor ka buram jongi haga jingre Palei jongi haga jingkongu ya uble kilaban poisha bane namar kalam ka dur Palei kalam ka jingya sirim badu Palei ngimlaban rum habane tinaga tege daw ko himen ko para yak yawu shapi
banrung syabaneng kalongga jingkongu ya ka hukum ublay. Jingkongu ublay kapelong ingi ki kunjung ublay. Kalam kongu ya ublay kalam kongu ya ka hukum jung ublay ngi kalalong Chris Lamler. Chris Lamler kilong uksuit. Habang ikot Chris Lamler kalong ka kerteng jong uksuit kibam kongu. Ya kibam kongu kilong uksuit. Chris Lamler kabamud ki keren bain ya ublay ki keren bain ya ujisu bagi yang persya ya ujisu bala pensle jong ublay. Telese haga jingim kristan jongi bun sin ngilong Chris Lamler namarba ngim kongu ya ka hukum jong ublay. Kata sin ngi penken ya ka hukum jong ublay ngi kelalong Chris Lamler. Habang ngi kelak ka bamod nakata ka jinglong but ngi wan pai sya utrai ngi kelalong biang ngi bit dur biang ya uji so ka jingim jongi ngi usgo na ka gospel minta kasni uwe utumen uba kerteng usumeyon udang up naga binda ka jimpau but ka jim pinitu jongo bala yawu udang up shi up hadu ba unda shem ya ka jingit ka jongo bala ka jim penim ka jongo bala. But enda ulalap ya ukulong ulalaban snawutu namar ula biddur ya ujisu. Namar ba ula biddur ya ujisu aga donu jungu haga mensiam jungu ki kemat jungu kalayo I ya ukulong ujisu badai unong penim. Namar ba ngimpat biddur ya ujisu ne ngimpat kongu ya ka hukum jungu balai bonsin ngim shimlalaban yo I ya ubalai ne banyamat ya ubalai haga jingim jungi. Usumayon ula ang ba kane kalongga jingshai nagabinda ki jendil bat kaburam jangi Israel. Ujisu ulongga jingshai nagabinda ki jendil namarba ki jendil kila im haga jingdum. Buram nagabinda ki Israel namar ki Israel kilong ke bala pediang lupa ya ke jingshai minda ki don kam ayu ki don kam ban pin ko buram ki gentil pan kimpat don buram namarba kimpat pediang ya ujisu ne kimpat yo I ya ke jingshai yenda ki yo I ya ke jingshai ke jungotrai ke jingdum kapet naki bat suki pasuki kalarum ya ka buram jungopale ni barong ilong gentil Shua ka jingwan jongo Jesu ngilong gentil. Yenda ngila yop diang ya Jesu na ka gentil ngila kelalong sya ka jinglong jongi kon jonga jingshai na ka ne kon jonga jingshai minda utrayu kot uverengi bangilong ki bakongu ya ka hukum ka jongo balai kalam ka jingkongu ya ka hukum jongo balai ngimla ban biddur ya Jesu ka jingale jonga ba jompi kade banlong bangindup ya serim badu balai Yasrim badu balai omde tang habangi wanduwai mas ne chimmenda mas Bakhuid. Ngide ben yasrim badu balai habangi don hayo, habangi don hakaying, habangi don hakayimlang salang, habangi yakran batki parabriyu, habangi yad rengat batki, habangi tre kano kakam, habangi paid yakiwe, yo I yakiwe, habangi yarap yakiwe, ngide ben yasrim ya Jesu. Ngide ban biddur ya Jesu ngide ban kelia lade haba ngadon habar ke imane hato ngabiddur ya Jesu ne ngabiddur ya Jesu tang haba ngadon hayim mane ne haba ngaduai lese hakata ka porshi porar por lese ngi pindri bele ya lade barenda lade kata ka jinglenium ngi kelalang biang kum ke jri kane ka jinglong kanung yalam yangi sha ublay shakabaneng tongin duwai nagabinda ka nega jingaye haga nega yu kirish Bakhuid jisu be id pelong yangi kiba kongu ya ka hukum jungu ublay pelong yangi kiba biddur yame hake akor ka buram jungi hake jinglong jungi bangin dupla ban yasurim bat me hamalla ke benda jangga jingim pen koi pen kia engi ke bapang ke bashitam bangin dup I shushu bat I shirhem yame enyaro ya utrai Jesus Christ
himen ko param tongin pla ega jinget chungi pangindup long tikum u Jesu pangindup bidur ya u Jesu habaro ka akor ka burom daga jinget haga jinget nga nget ha uplay upa badon por barok unang tao ka beneng par ka kendau but how Jesus Christ ukun pamarwe chungu utrai chungi yau bela puna men siem Bakhuid yau bela kana ka Maria teisoti bela shalaben hapo Pontius Pilatus la sanar pnayavu la yam la tepyavu la hiasha ki bayam haga Sngi ka balai la mipat ne ki bayam la kiu shabane sham shakamon uplay upa badon por baro nangda unwan pat ben bishari ki bayim ber ki bayam ngangit hau men siem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jinges loki rikuid haga jimar igipop haga jimmi pat gador haga jingim bang chikut amen. Lie spot in your pro. Toya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi kallong ka ba priang hun ha ublay upa badon bor barom To try pedeng jingkinyani di jongpi nakamanta ke jiro buram pedeng jungu ke jing mentoy yangi pada kepalang Bakhuid jungu barok kawai. ko try to priang ege jing terwa jongi da ka bala pelong ya ka jingai jingya ai kliang bakrao burom bangi ki ba terwa ya ka ba mela ai ngilong ki ba shong hok ben priang yemehi da ukris utrai jongim Amen. utrai undon rain khad bat phim Rengka bat piro. to ken tiu yala ki donut Ikan tiya ki shau tra. tonginai ngu yau trai ublay jongim Kai song hok bat kadai. dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadeti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinran ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam chikut lemba utrai jongi u Jesus Christ uba haka jinglom blay ba omla yo ish jongu ula pau haka jinglom briu kabangila ban yo i haka ne ka jingmaya bas no ping kabangirake
uta ya ubalaka na bam jikut laka yawu ha ka bor kanamba ba enda ula lumlang holiday yagata baro kabala shakin tait un pendimai biang yakie baro shaga jimpa badun kot biang yawu bendriu bala sakama shaga hima baning but kumda ngi parta jam haga jinglenium bakamen kadba rengkat bat baro ki angel ngi penbana yaga jingero yaro yame Bakhuid, who try to break me back, make the taste of what I could from jumping. Hosanna, Hosanna, to my nation throne. Hosanna, you pray to know. And Yaro. Kohimen ko para tongin panbor na utray pangindup yasrim ya ujisu haga jingim jongi bandup long ki bakongu ya ka hukum jongu belai pangindup long shisha ki kun jongu pangindup long ki kun jongu jisu pangidwai naga binda ka jimpensle balong ki ba ishirhem ya belai ya ujisu haga jingim jongi da shisha Malong Bakhuid katrai kata may jong ka jingkui barro namar kata ngi karpat yemi to pen kui pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka bapa ya umensiam jame kum ka umje halo jangki bakindup kelalong yangi kamet bakasnam jangutrai jangi o Jesu Christ Hakapor baladino yavu badala ka mons ngabha ulapdiang ya ka jingsha shitam ulashim ya upu badda ka ba aingu yame ulakdia yavu badala ai halage sendran u om to shim batto bam na kane pi barro namar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti naga benta jumpi Hakaju kuru kamendal alayabam ulashim ya kakuri bada kabaingu biang yame ula ayaka halake senran u om to shim barto dina kane pi barra namar kane kalong kakuri janga snam janga jutang batimai bad bam jikut ya kaben penmi naga benda jampi ba naga benda ki babun naga benda ki jingmap ikipop to le akane ban kan mau iangam kosnam bakardor jangu Chris tapen koid yangi tapen koid ikamen siam hadim pen koid tapen koid pen kia yakipapang ki bashitam to yada yangi na ubaman Kajimaya jong kajinge Kata sin bani babune uku Bani dina kali kakuri Iben kajing yap jong mikuta
namar kata ngi ki ba pen menda ya ka jingia bad ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da ai ngu aidem namar mela niu yangi ki ba bit bania hakama jamme bad ban shakri yame da ka bas nge verit ngi karpat yame bangi ki ba yobinda hakamet bagas nam ukris ngillam ke bala penyat le kawai da umen siem Bakhuid takan mau ko traya ka balang jamme ka bala priyang hasotala ka partai bat penjana ya ka ha ka jingi renka bado Francis uppa Bakhuid jangi fadan some administrator jang diocese but baro killing do but kirinium takan mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bat kinde ki bala yotia da ka ba kermen ye ke jimmi pat badia baro ki bala khlat no ha ke jingis ne jamme to pdiang ye ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yengi baro ngi kar pardi me kramba ba renka ba kamaria te suti Bakhuid ka kame jongo blai u jaso Bakhuid kurim janga ke apostol Bakhuid u Thomas Bakhuid u Francis disease Bakhuid but baro ki Bakhuid ke bala pensnova ye me pateng la pateng ngin long ki babit pen yo bin dale maga jingim bam jikut but bangin ro but pendon boram ye me da ukun jamme o Jesus Christ davu lembadu badhavu kalla hame ublay upa badon bor hage jingelong kawai jungomen sim Bakhuid barro kaburom bat ka jingero Junom la junom. Amen. Tungin duwai kumbau Jisu lahi kai yang iben duwai naga pinta babun kijing tumu kijing don kam jengi kadba ngidang pen krep bendrung hak haus nem batimai tungin kerpat ba un pen kuit yangi na ba ro kijing lom basuniu kabangila im hadu minta Badus nem batimai ngilong shisha ki kun ki bayait rengkat badu trai da ka bapin seiso ya ka jing tumu ya ka jing khot ka chungu ha ka jingim chungi koppa jungim uba habening kalong ka Bakhuid ka kateng jamme kan man ka hima jamme kalong ka mon jamme ha kendau kumba habening tuai yang iminta ka jimbam chungi ka bahal akasni patama pingi kerengkang chungi kumbang irungi map ikeberes niu yangi padua telam yangi shaga jimpen shoy ndrei taplait yangi naga basiniu top light yangi ngi karphat ko trai naga jing siniu barro haga jing spoon jamme tai jing suk jing sign haga sngi jangi knamba daga jingerap ka jingis ne jamme ngi light barabona ka pop bangin yo jingeda naga jing jinjar barro kadbang idang ap keme lendi yaga jing karmen Bakhuid Pada jingwan pa jung nong penim jangi u Jesus Christ. Namar ka jungmi ka long ka hima ka jungmi ka bor ka buram jinom la jinom. Kotrai Jesus Christ me ubala ong haki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pedi ki pop jangi hendra yaga jingai janga balang jamme bad haga jings bon jamme to ai haka yaga jingsuk Bad ka jingat le kawai katkum kamon jame mame uba im bad uba sensha junom la junom Amen. ka jing sugutrai kandon barabo renka bat pim Rengka bat piru. dap da ka jinge do trai tongin yai mu markelia
Hakumi ukun lambro jung Palei. Hakumi ubaket na ka pop jung partay. Sakito ke bala kor shaga jing kawai jung ukun lambrot. Bukan rat long pasang papa menrung po kayeng junga. Reis ong kakaktian kamat sim junga katsakia hi. Kamet margas nam jung Chris kan rianga shaga jingim bam chiku. Kakuminian mensi. Ko Jisu jonga ngangis kem bamedon teli haka sakramen mukhitam kaduan. Ngai jame nolor ki ai baro pengatrang bamenwan hapok kemensim jonga. Namar bamanta kumni ngamla ban pidiang yame haka sakramen bokun. Tuan hapok kadonut jonga haka jinglong mensim. Ngapiam ime hala kadonut ngapeniso ilati patme. Watsya ban klat syu nami arspa punya. Jing Jisu melonga jing shai jonga partay melonga burom jongi Israel melonga ublay upayasrim bad ublay upa but me caught me wearingi when yasrim but me hagi akor kaburom jongi kublay shibun ko Jisu Bamela Island in Iwe and Pediang Yame Hagadonu Hagaman Siam Chagi. Kamda me Hakaneka Ayam Christmas.
Melawan jingoy yang i such a scene. Limba kajingkular jong ublay upa. Pada ublay upa ulakular. Ban penim yang i ban pelai dud yang i. Jisu melong dadak kashing jong kajing lai luit naga binda jong i. Limba kamet pada senam jome. Badan pelai dud yang i. Badan pen kadang yang i. Badan pen koi pen kia yang i. Jisu ay go borjo menam ban hiar halo jangi halor ki battalod men siam halor ki battalod haga met ka pad namar ki jimpang ki jingshitam halor ki battalod haga jimmu jimbarkat namar ki jingko slai bubun jai namar ki jingang no janga jingim ka bamen kasmi halor ki kon halor ki kinna kerlong baro halor ki batia pang hagi hospital halor ki bayap ler halor ki badon haki ventilator bad ki ki jinge hake jingim chungi jisu beyid aginang yo bor to mai halo chungi menda lemba gane ka kniya ka kriyam bakoi ka jame shimdi pura ek jing talon chungi jisu menang penjana yangi menang pen ko yangi menang pen koi ben kia yangi menang yada yangi menang karkot yangi daga snam bakar dor ka jame ai bor yangi ko jisu hallelujah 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 Jesus, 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 Jesus. Shimti pura ya gajingim changi, shimti pura ya gajinglong changi. Hai boring iko Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Tong inya duwai. To ai ngi kerpat ko blei badan bor barro. Ba da ka bor jang kini ke jingmaya bakentang en yai penskem ya ga jingim jangi da ukris utrai jangim Amen. trai undon rengka batpim Rengka batpiru. blei badan bor baro en karkoyapi uppa baru kon baru men siem Bakhuid Amen. ya lesuk ban pen bena ya ka kubor babha jang utrai da ka jingim ka jampim Ngisango yaulay. Nomor Arpra. Jingruai Christmas kiangel kiruai Prengkinong ablang bro shalom bajgai Kiba ablang bro badem batia Hati berat kami bagai jajar Noel, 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 Noel Lakayu sim ki Israel Tukmen, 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 Tukmen Lakayu sim ki Israel Kabura Mamadukun, Amasim Bakhuid, Magalah Mamanikong, Jumentau Baraboy, Chinam La Chinam, Amen. En je rood Jesu Christ,